Shisen ha kawe kapor don uwe usim jong kawe ke hima ka bakrau ba. Uni usim udon saungut kilok. Henry hakum kata kapor jong ka jing im jong uyo ya kawe ke jing pang ka bakrau ba. Hakaba udon halor ka jing thia yap jong. Haba uyo i ba kata ka jing yap kala jan ha ka jing im jong udap da ka jing ting da ka jing khnyu ya kata ka jing yap. Namar ka jing yap kalawan. Mentah kala day kapor ya u baun yap. Mentah kala day por ya u baun i no ya kan berthei. Undap daga jingting. Bat hakum kata kapor ukot ya kata kalok ke basau jung. Kata kalok ke ba uai ya ke ksiar, uai ya ke rupa, uai ya ke sopti, uai ya kata ka jingding jung ubar khot. Ukot ya ka fatre ban lik ram ka bat ngah. Sya ke jingyap. Pendre kata kalok ke basau jung ka jubab jung. Ngam tre ban lik ram ka bat mi. Bat ka mi no na kata jaka. Hakum kata kapor utaus udap daga jing sngosi ka bakrau pa. Uang katunga ij ya kan kalok jonga. Henry hakasngi jong ka jingyap jonga. Kam tre ban lik rengkat ban. Hakata kapor ukot saya kata kalok ka balai pat. Kata kalok ka ba usngau sarong ai ban pen i syaki imlang salang. Kata kalok ka ba usngau sarong ai ban pen i syaki hima ke beton saudong jong ta ke hima jong. Bat ukeli ka hatu fatre ban lik rengkat bat ngah syaki jingyap Henry ka ong ngam tre ban lik bat pi. Namar ka ong enda flayap ngan saya thok no syawai. Haba u sngo ya kan jing ong jong kata kalok ka balai jong. Udap da ka jing sngo si ka bakrau. Kani kalok ka banga pelut ya kata ka jing don jing em jong ka banga sngo sarong ai ban pen i ka perthe. Pet kani kalok jong ka jing bha bru jong ka. Henry hakasngi ka jing yap jong kam tre ban lei rengkat bat nga sya ka jing yap. Hakata ka por ukot saya kata kalok ka ba ar. Kata kalok jong ka badan rengkat bat haman lagi klimat haka jing em jong. Ladau kenduk ya kinu ke jing haka jing em jong. Dei maka ka banengkong ka ban yarap yu. Kedai maka ka ba sumar ka ba riu ka ba ai dawai ai dashin yu. Henry hakasngi jong ka jing yap jong. Haba ukot ya ka alir lek rengkat bat nga sya ka jing yap. Henry ka ong ngamla ban lek rengkat bat pi. Namar nga haban pet ya ka ni ka met jong pi enda filaklat naksla jong berthai. Nga haban lek on tep ya ka bat nga haban pediang ya kita kibriu kibawan lek on tep ya ka met jong pi. Hakata kapor uni usim udap daga jing ngosi kata kalok ka ba sauru kala kantaju kata kalok ka ba lairu kala kantaju kata kalok ka ba aru kala kantaju bat hakum kata kapor uyo ngau na jangai bhaya ka we ka sur ka ba ong yu ngam no ya pi nga ngan lek rengkat bat pi sya kata ka jing yap. Usim hakata kapor upai kesur jono sya kata haba upai uyo i ya kata kalok ka ban lengkong jung udap daga jing leranya kata kapor kani kalok ka bang alaklet haka jim jenga ngam kan mau syu bangan don kum kani kalok kata kalok ka baar ka balai hembat ka basau ka bang ngakmi haka jim jenga kim tre ban le rengkat bat nga Henry kani kalok ka ban lengkong ka bang alaklet bangan don kum kani kalok Henry kata kalok ka kloy ban le rengkat bat nga sya ka jingyap. Udap da ka jing leranya kata. Taka ka jing sneng ngakwa ban ai pi lang ba jong kani ka jing itho kana. Kata kalok ka basau ka kedau ya kani ka met jongi. Barok ka jing em jongi ngi le shitom ban pen bhabru ya kani ka met jongi. Ngi airong ya usnyu jongi ngi pong ya ki sopti ki babha ki sopti ki baramdor ngi ding ya ki ksiar ngi ding ya ki mau kodor ban pen itnat ya kani ka met jongi. Henry hakata ka sngi jong ka jing yap jongi kata ka jing bhabru jong ka met jongi kam la ban bot rengkat bangi kita ki sopti baramdor kita ki sopti barandet kim la ban le rengkat bangi sya ka jing yap kalok ka basau ka kedau ya kata ka ek ba pau syabar haka met jongi kata kalok ka balai pat ka kedau ya kata ka jingdon jongi ki kali jongi ki yeng ki sem jongi ki jingdon ki gm jongi nodo ki phone nodo ki pisa baru kita ro kim la ban bot rengkat bangi larangi khot ki alai ring lek rengkat bat nga sya ka jingyap nga ong nga hab ban yet ho bat ki we namar enda ngelayap nasla jong ne berthai kita ki ju ki tiar ke bangindon ki kali jongi ki yeng ki sem jongi ki phone jongi ki kamera jongi baru ni haban IT no iki sya ki we pat ki ban rapateng kata ka de kelok ke balai ketim barang ki ong ke possession ke jingdon ke jing em jongi kata kalok ke ba arpat kedai ki bahaya ngasam jongi kedai ki perlok jongi ki badon rengkat bat ngi ki bangi syania ki ba makiru ki ba syania yangi Henry hagas ngi jong ka jingyap jongi la ki bahaya ngasam ne ki perlok prajor jongi kim la ban bot rengkat ban ngi sya ka jingyap namar baki haban le on tap ya ka met jongi ki haban pediang ya ki perlok ki bawan le on tap ya ka met ka jonga
kata kalok ke baar, kalok ke balai, kalok ke basau kim la ban bod yang ni. Henry kata kalok ke banengkong pat ke badai ke mensem jongi. Bon sen ha ke jing em jongi ngilak kelet ya kata ke mensem jongi. Ngimkan mau show ya ke mensem jongi. Ngi tre shitam baro shikatu ha ke jing em jongi. Naduk dang step haduk bandemit. Naduk dang samla haduk bandetemen. Ngi tre shitam top shitop. Nak benta jong ke nak benta jong ke niki lightly. Nak benta ban thet iki sopti, nak benta ban thet ya kita ke jindon jing em ki ying ki kali, nak benta ban ya ki bahaya hasam jongi. Henry ha kata ka rokom jong kata ka jingle jongi ni kelet pat ya ka mensem jongi. Bat ha sngi jong ka juyap jongi lada ngim khot ya ka mensem jongi ru Henry maka pat kan lej rengkat pat ngi. Wat le ho ko ki perlok pi jonga ya kata ka kam kabah hagas ngi jong ke jingyap pin ngau le ran ya ka mensem jong pi kabah lengba jong pi kabah namar jong pi kata ka mensem jong pi ka haban lek syad dujok na kata ka daw ko ki perlok ki pi jang tu khmi bha ya ka ni ka lok ka ban kong jong pi khmi bha kumno pi yai kumno pi yeng ha kata ka rukom jong ka jing pet jong ya kita kilai tili ki lok jong ka lok ka ba ar ka lok ka ba lai ka lok ka ba saw ngi klet no ya kata ka lok ka ban kong nang kata daw nalor jong ka neka met jongi nalor jong kata ka jingkot ka jingkhia jongi nalor jong kata ka jingkhmi jongi ya ki bahayeng hasam jongi ya ki perlok ki perjor jongi mi kham tam ya ka mensem jongi pila mangkeli ngamta kumno ke ngin khmi ya ka mensem jongi ngin khmi ya ka mensem jongi nda ka bale ya ki kam ka ba shim ya ka porj phi banduai sha oble ban penjan ya de bat ka mensem jupi katai pinang kan mau ya ka mensem jupi kata ka jim jupi kanang long ka jim babha ka jim ka bamiat na kata ka daung pi kan mau shwa ya kata ka mensem jungi yo ngin sngaw le ra ni la ka jong ka mensem jungi ka ba namar ka jingle jungi ka haban lek sha ka jing shitom ka bade ka tujok na kata daw ko ki perlok ke pe ije janga shim ya kani kapor ban pen pernai ya ka mensem jupi bah kata ka si ka ba khaddo ngin sngaw le ran ya ka mensem jungi kami bha ya ka met jumpi pen long ya ka bakan long ka ba koj ka ba khia bat shim ya kata ka jimen toy ka ba kata ka jingdon ka jing em jumpi ka ayapi lek men rengkat bat ki bahayeng hasam rengkat bat ki perlok jumpi Henry wanam klet ban kami ban pej ya ka mensem jumpi penlut ya kata kapor jumpi nak menta ya lade shong marwe don marwe bat penjan ya ka mensem jumpi shauble namar tang kata ka mensem jungi ka badai ka lok ka ban kong jongi ka ban bot rengkat bat ngi shadu kasngi ka jingyap jongi bat hadin jong ka jingyap ro den na kata daw nagapor shakapor nga ongipi im ya kata jingim le ya kata kam bapinlong ka nuksa ka babha nakabenta jongki way ngem sakan do pi hakiwi pat video tar hadu kata kapor bye bye stay safe.